Ha ka 29 tarik u Lber, ki pyrton shipai ïada khappud Border Security Force 170 Battalion ha ka jingïalam jong u A.S. Khan, Deputy Commandant, bad u Nimish, Assistant Commandant, ki la ai jingïarap sha ki shnong ka Mahadev, Kanai, Maheshkola, Ganganagar, Bagli, Nikora, Patlaban bad Karaibari da ki tiar ki tar kiba kynthup ïa ki shuki, ki top um, ki tiar ïalehkai, ki tiar skul bad ki tin sop ïing. Ïa kine ki tiar la aiti ha ki nongïalam shnong ba kin sam sha ki paidbah bad sha ki skul. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka sumar ïa kiba pang bad la sam ïa ki dawai na ka bynta ki paidbah ha kitei ki shnong. Ki BSF ki la ai ïa kine ki jingïarap sha ki 200 ngut ki briew kiba shong ba sah ha kitei ki shnong. Ka jingthmu jong kine ki jingïarap ka long ban wanrah ka jingïajan hapdeng ki paidbah bad ki shipai ïada khappud. Mondira का हो गया? कि BSF हर साल civic action programme organise करवाती है बॉर्डर में रहने वाले लोगों के लिए, उनके पॉपुलेशन के लिए। जैसा कि आप देख रहे हैं, पिछले साल भी हमने ऑर्गेनाइज करवाया था civic action programme और हर साल ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसमें हम बॉर्डर में रहने वाले लोगों के लिए कुछ सामान, स्टेशनरी आइटम्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, सिंटेक्स, चेयर्स और ये सब डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इसका मुख्य उद्देश्य है, इसका मुख्य पर्पस है कि आपस में सामंजस्य बना रहे, कोऑर्डिनेशन बना रहे और एक सुरक्षा की भावना पैदा हो, जो गांव में हमारा जो बॉर्डर पॉपुलेशन में जो रहते हैं, आपस में एक सामंजस्य बना रहे। ये इसका हमारा मेन उद्देश्य है। Thank you. बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया। ओके, क्या? बस ठीक। Rumpa Sangmang हो गया क्या? इलाटोली, नुकमा इलाटोली। इलाटोली नुकमा। इलाटोली नुकमा, एक सिंटेक्स।